Teto mta nga kumui o long song snong jong ka rikasi bi jong hi ang sngowan pha ya kan ni ka khubor snolem sha ki bahayang sem jong i MP Udon Brom jong i Dr. Ricky J. Sengkon bat khlem dala ban khlem da pen pau ya ka jing snusi ha ka bang la du no ya o wei o long ya lam o ba kraw jong kari ba jai ban riu kham tam nga don jing te ka ba jan ba bat i bang la poi ban le hiang sem jong i ru la poi jong a ha ka por bi dang don ha ka ni ka slapar thai itip baru ka kerteng ke jonga ka kur ka jat ke jonga te kumta men mit kadang pelat ke jing wai na ka menta ka jing klat no ka jong i te menta de kini ka de ka sngi ka ba khat du ka bang kum ki pat ba ngi la ba i ya i ngi menta ngi la de ban on tep don burom noi ka mat ka sa ka jong i te kumta hang ni si kan tian ngan ong lech sop sariki je sangkon sa ka jaka ka ba ublai ula pan kra ya phi barungan ong ya kan ni ka we kan tian ngat rai sar phnyo sngo ya ka sur ka jonga na sawai kari lane salandet jongkil a to nang kar khu kar do sar ya ki khon ki hajar ki jong phi ki ba la pan job don brom ya phi kini ki ke baro ki jingmut brio bat ka jingmut ka jong blai ko mong ong kam ya dei satya ten namar kata sar to kar khu kar do yangi bat to wat i no ai ka but ka sap ka phong ha ki nong ya lam jong ka party BPP hi kum jo ro ya ki wei da ki sang per thai pinang ai ka jing kar khu ka bor ba kin su thu ba kum no kin buat ka ni ka nuk sa wa phi ya lam te sar nga kum o briu hi ngam don ni ei ban ai nga sukit bok kit yang ya ki bahyang basem ki jong phi ki hinmet ki para kum ta ter bakin nang yo ka bat ko ko khya bat bakin nom don ko no jing sngo ya ka ba ublai hi u la sim no ya phi saladie ni kum ki breu nga par khat na do ka tu ka por ka miet ka ba phi khlat no na ka ni ka par thai ka siam kam sup kaling a ka pisang par khat ni so benut re nyim la ban lai ei ka ta te kini ki ke baro kalong ka dei ka mon bat ka jing panyat ba start ka jong ublai te kum ta ha ka bang phai sha khmat ka jong ublai kum ki breu ngi hon bat ngi so hon nang ta te kum ta sa si sian ong sa lech sup sha ka jaka ka ba ublai ula par kha na ban ta jong phi bat ngi nang ei buat ya ki den jat ki jong phi sar khublai si buat